Te parlok sai sempat akan ke video bamenta ngan ra shapi ya ki kam lapnai da ka office jong ka district social welfare Eastern Hill district na bentai ki post jong ki specialist account assistant but multitasking staff. Te parlok sampai jaga ke video hado bandakot ngan pensyari telud akan ka video. Te parlok ada video ibarat thamai akan ke channel sengawa bana ilaj akan ke video but ban share segi parlok ki jong phi but kumjuro ban subscribe akan ke channel. Ka office jong ka district social welfare officer Eastern Hill district cleariat ka code application ye phi na bantai kini ki post jong ki specialist account assistant but multitasking staff but kabdero ha ki post jong ki contractual basis ka bahab ha ka district hope for empowerment of women Eastern Hill district cleariat but cluster bansumedia ki application form go jong phi kadai hadu ka khanatre Januari arajar arpsau te parlok mentai page ki post detail te ngaba kabarkong namanta ki post jong ki gender specialist ki number ki post ki belaj ki don ar post bat kajaka posting kadaya cleariat bat haka jinsiu ka ba aru prahajar haka shibnai bat namanta ka karan pule ki shib me ki belapendap ya ka graduate haka social work bat kiwe ki discipline bat ka bakham prefer hi kai ki day ya ki tu ki belapendap ya ka post graduate dan master degree but pidero bandon license ka experience kabar nyabanta ki post jong ki specialist ha ki financial literacy ki number ki post ki belaj ke don tangkawai but kajaka posting kadehi ha cleariat but ha ka jinseu ka ba ar prahajar ha ka shipnai but nabanta ka karan pule ki ship ki belapendap ya ka graduate ha ka economic but banking but angnero kishim ya kitu ki belapendap ya ka post graduate dan master degree but leng balais nem ka experience ka belai namanta ki post jong ki account assistant ki number ki post ki belaj ka dan tangkawai but kajaka posting ka dehi ha cleariat but ha ka jinsiu ka ba arpo hajar ha ka shibnai but namanta ka karan pule kishim ki belapendap ya ka graduate ane diploma ha ka account but kiwe ki discipline ka badon ya ka account kum ka subject but license ka experience jong ka working lengba ka government lane non government organization ha ki related domain ka basau namata ki post jong ki multitasking staff MTS ki number ki post ki belaj kron tangkawai but kajaka posting kadeha cleariat but ha ka jinsiu ka ba khatlai hajar ha ka shipnai but namanta ka karan pule ki ship me ki belapendap ya ka class 10 pass hapo ka 10+2 system na kano ka recognize board but ha karta ka fill up apply kadai kat kum ka government joka meglia norms but namanta ka application fees nil omdan but namanta ka selection process kadai lengba ka writing test but ka interview te kumno philam apply namanta ka social welfare Eastern Hill district recommend ajar sau haki post jong ki specialist account assistant but multitasking staff job vacancy te parlok ada pidan kamon but ka karan pule philam apply offline lengba ka standard application form but pihak pensumit sya ka office jong ka district social welfare officer Eastern Hill district cleariat haswa ka khanar tarik Januari alajar arpsau but ka application ka day banduli fill but lengba ki sel attested copy jong barok ki testimonial ka update resume but artali kadur passport size but sata ha ka application form ka jong phi but ha ka envelope jong ka application form pide ban I superscribe as application for the post of
hang ni pihak bentho ya ke kapus ka mut apply pihak bentho hang ne bat parlok lada pidon kano kapat ka ba pin parsai bha snga ban comment hakane ka video te parlok hakane ka video tang kini jimin tip bar ngine page pat haka wika video kubleshibon